you try. Nga dapat cingkemen sa isin na step ko menta. Ya ka bang yo pat ban pensngo biang ya ka ni kaktin bat ki donru ki nong pensngo ya ka ka bu try ulale aka jingim ka jongki. Tapi kita ada ni ko dekat aka ni ka por ka menta ka ba ongkom ni. Henry uta ubale thau buram to unle thau buram how try ken. Namar uta ubashat ya ro ya ladi ubalong ubalap diang hun Henry uta ya bau try u ya ro ken. Tadi kita kaban ongi fi kini kesengi ke bamenta la fi sngo khalo de ben sngo khalo naga bentau Jesus Christ ya ka ke bula le la fi sngo sarong ya ka ke bu try la le aga jim ke jongpi but sngo sarong yau tau nong le u bolong ken u Jesus Christ tadi kita la dang ya thu khana ya thu bet la da de ban pla bet na sngo bangim de ban sngo le ran ban pla ya ka ke bu try la le aga jim ke jongi bakani ke por menta ngidon ru kini ke jing pla but Kwa fin pla ya ka por ju vi kindiat ban sngap ayu bo try la le aka gm jong ni ka kon ga jong Kating jonga ka de bias sheba warjri shnang na thang mau te ngai ngo yu blai ba ulai halam yanga ba hakani ka jaka ba nga ai khu blai ru e pastor ba ilasha yanga ban ai kani ka jing pla chapi te kacing pla jonga kalong ba menshwa ngade ke briu ko ba em ka perthai ba ngam ju play bible jing seng ro ngajai tu wadang le jing seng ro kali tang kado andre kam sem pat kam ju le jing seng long ba ngam don te jing seng te aden ba ngala apa shangha te ilok jonga wadang ta ka por ngam pat sham yu jisu te ilok jonga em shat pe kidi ki internet jong i pastor te nga sa serai hai ba isat pe nda ile pe mi inga te le kiu na se jing thian ma ble nga jukwa ate bat ngap ikini ki internet ikini ki jing kren pang ble te anda kamta te ilok jonga isat milen haben pe te dawan belaru ipet be ta ka internet te ha ka met pat kawan ka jing penram yang ba i play bible ngapa ngapet da mobile te kawan ta kamesen penram ba bale ngan pet mobile ilok pet play bible kawan ta kamesen peram wat tang ban pet ka mobile ngam not sure ngas bo na ta mobile ngat thiana ka jing la sngo la ran sngo kalang kamesen peram hado ba ni ngam la ju ta ban pet iru ba kala lang penram palan te ba na ki por kisngi te ngala ya kendu sibon ki jing la ba kan ka perthai te ngal angam hak partai wala tar ngam song tho wala ngasang play bible ngam song tho rai ka bible bon na pule kam sem ngam song tho ngam champang na ban nga bo na ken ngam pule syura te haden to ka ne por haden to ne banai to ngalai amat ba ki jing pas new ding ba umin sem blai wala yanga te men ha banai mat nga pas new ba lawan ka jing rong no te la sa elam yanga ai rong ya kayeng kasam jonga te elam yang ada to brio kan te hak ta ka jaka ba pan i ta ka jingkang ka ba he ba ta ka jingkang te basa satang itli baret ban kang dam na ta ka jingkang te uang to brio yang pe kat ba ka ne ka jingkang kampat kang lon dang don kalat ban kala ka ba mot te hak ta ka par ang dak ndak menstam to ngas perkhat be ka ta ka jing pas new ngai thoi lok te ngas perkhat be ta ka jing pas new yang nama beda tang kajing pas ngam long serius ra kan hata kajing pas ngam sum kiara nga ya be ka partai be te nda kam ta menta banai ha banai april new tarik te apa new biang ba ngayo i ka doro jisu hapa kila hati kila asin benang ba kajing thaba ngai i ru kalin phana ba kajing thaba kata hang tai chal na teng na jrang abam la pe syura te nga i lok ni la yam ngi dem ko si banduai te la sai lam le nga ta ka por ba ngapoi hak te ka jaka ba hak mat changa uyeng ukulai bali but don't we bri ba shang halor ta ukulai bali te ta ukulai bali kajing thaba jung u ba kajing he jung u ba ta bri ba shang taru ngam la shu ban pe na kajing thaba ka ba lang palat wat da ka sngi ro kam pala ban thaba ka to ngam la ban pe u te nga kadet nang ta ka ma chunga la ku yo la ye te nga duai ka bang nang duai nga kham klishong la nga duai da thia te chumi be te mak ngasong kuyo ba te ngam la kham da khishong kan tanga khishong na kan bangam song la sha shu ta ka jing song kuyo ta ka ma te ki ma la chumi la shu yam to te nga khishong na ndala khishong nga duai ka bang duai kawan ta ka sur ka ba ang ba la da pi pla ya nga khmat ubriu bara ngaru ngan pla ya pi khmat ku pa chenga ba beneng te
kam sem changa ka kayu ang ta kayam te ngadwai biang ang kom nom ta kasur kawan kom ta ngadwai biang kain ang try pen pau hanga kran hanga te ka ba ngadang dwai ngadang plong jin wai ta kapor kawan biang ta kasur ka bang ba ada pi plai yang khmat ubri bara ngaru ngan plai pi khmat pa chang bedeng te ngayam kan ngadap dua ngai shu yam be namar ba ngasung tho ba ngaem ha kapom bat bang ngalong kabriu ka ba kalang prot ka ba aja na sem tang ba try dong ye wat yang te hak ta kamet hak ta kane ba buat hi ngadwai ngapan ka ching sai kan ngong try ka ma yu ba pisong atau kulai bali ye tho yang pen sai hanga te da kal sol ka bleng kwat wan ong hanga ba rong no tang isor bleng kwat tam wan ong rong no te ngasung tho ba ka chika sol jong try ka ang kan sawan ka ching rong no te ngasu aingo i try ba ngasu bo ba ki jing duai katngalong ta ka bang ngaya thoi ki bi ngasam ki ang ba dei ba kada ka bor jong boman ka bin thami jong ka partai te ngam chuna pedang ki jing ang jong ki ngaya ba cha khamat ngapan ka bor jing duai ba ngala sha khna ba ngala sha kren ben ru ha ki ba hi ngasam le ha ki briu bara namang ngamal ngaplai kan ka jing pas new bat ki chuna pedang ya kan ka di pasiu jong kan te ngadwai ka bang ngadwai te ngapas new biang menta ta yau hi ngapas new ba ngala sakan top lat haki briu ma ngapas new biang ba ngabai kun den ngaya yak ta kalenti ka bakem ta kalenti bat open iya nga ka iya nga ta kalenti bedap tang kicing jin char ta kalenti ka ba palat dengan ya ta kalenti tong dang kan det na jing pas new ba tengok ang try ngadwai nganem pai den wat lang ka ba ka bakem si sa try ngan bot be me wala ki jing ele jing ha jing jong aki wan try nganam kan randen bat ngan bot bet ya me try te ngasubo ba tang ki jing duai ba ke baying sam jangaru ki nyok lang jing kala ngubanga ngamat yu men sem ulai bangla syam minok padem Yesus Kristus te tang kini kiten ba kendia nakamta ko buram jing ulai aman badai tang ong ifina do mene ba habo try la le kumno ngin chu set ya laga jong shintor kumno ngin chu kubum kalau dan tu kebriu ko pang misnam khat arsnam kamut ban syuo i ka jing pen khia ban hang ta kan syu ja no bat utau phai ba kalau mut si syaban le kum ta tang ban syuo kta iti rimiang jan jong jisu bakan yo khia kan ja no apeng jong tau phai ba an reu jisu u klem sha ai ka tau sngo thu ya kata ka bor ka ba mi no na ka met ka jong u sngo thu kalau mi si sha kata ka bor te na u baluang dan bakta yang haduk bakan di kebriu kam la syu ban ri ya ladi kam la syu ban len ya ka ka belajar ha kata ka met jongka kala yok khia bat kata ka jingpang kala kenria anaka bat kumta ken ujisu keli mano wakta inga bagan ni kebriu ka ban yeng ban yathu dai manga nga ka ban ong ifi ngi shibon ha ka bible ru ba anda ba kila mat yu jisu kan nong samaria anda ba kila mat yu jisu nang kong ka briu ka bale ran ni ka briu ka dai sha ka briu ka ba sha pen rem ha ki briu ka don ka jing pen rem ro haladi na marba kala ya tam ha ka jing im ka jongka kala don sangut kini kitanga ba uta bo ka ya shong ha ka ta ka por ru em uta ba ka ya shong mentaru ong jisu umdai tanga jongpa kamut rimut kitanga ka don bat kala pop shisha ka im ka jing im ha ka jing le ran mo ka im ka jing im shisha ka ba bakla bat kala duna hadu kata-kata ya ka ba kamnut chu ban pen idur ru hagita ki snong ki thau badeng ta kawan tong umru umdai ka por ba tong lang baro kalawan ban tong ha ka por khat arbaje men sngi ka por ba shit ba pet gumenta shni sa shlong jangiru lada ka temperature ka poi tang arpu pra arpu kendai ni la sngo shit shatil ka shit ba le se kala poi di ki sau po usapusan degrees kawan bat kala syak lah ke syak tu ke jing shit nama arba balai ke don kam ban yo ya kata ke kumta kelawan ha kata ke pung bat kalamut bantong ya kata ke na kata ke pung ndre kelai kendu na yu jisu bat anda ba kelai kendu yu jisu kalau yo ya ke ke bishisha ke bau jisu ai namar u jisu penitu ya ka bau dai mu ta mesaya bat anda ba kala itu bakala syam yo tau nong penem mesaya kan sim juga kala kemen hado kata-kata haga jakabu mesaya un penram ya ka ko penram ki we hinre em uklem penram ya ka pen ban ula a ya ka kata ka jing em ka bathamai ka jing em ka badap shala ka jing kemen ka balalat na ka jing le ran mau jisu klem penram ya ka badang ta ka ni ka breu ka mare nang ta thiau ka mare sha ka snong ban ya thu
ya ka ai ka baka kala shem ya ka ai baka kala mat kala sngau kalau do kata baka ya shem yu jisu badain da ka shnong ru baro kilawan mi bat dala dihi kiwan bani kendu yu jisu tadain ta ka aban ong yefi kan ka sngi la dau trai la pen em yepi dai tang ba uspen khia yepi dau trai ula pen em ye ka men sim ge jong fi kombo pen em ya ka ne ka contain nong samaria Balka lech ka shnong ban yathu yu tau nong penem kada yangiru abang ilayo ya jing penem ngim dai ban sngap jar hendring dai ban lech ban yathu bagi taki weiru kin yo mat lang ya ka ai ka ba pi mat ban nget ai ba fin snow klo ya kata ai ba fin snow sarong ya kata ya ka ai ka bu try ula le haga jing im ge jong fi but snow sarong yau new try uba eat ya pi dai tanga skutanat ban ong ya kata peladangi snow sarong ya ka ni bangi itu you try ong aktin ke jong blade akan lihat ya jupule ba kata dekat ngan pule biang ni ke por ka mementa Jeremiah galnong ka kendai ke dekat ka ba arpulai ke ba ong kumni ong try what I bo start um sorong la ka jing start lam ni ba crowd bor sorong ha ka bor urius pa tonum sarong ha ka spa jong henry uta bo sorong ton sorong ha ka ni bau shempang bat ba ui to yanga banga long utrai bale yaga jingle it yaga jing bishar bat ka hok haga kendo na ba kini ki e ngas ngau ba ken ong utrai tading ta kombo Jeremiah ong bo utrai sha uda ngau ba ken yaga ki bre ki ba ngau sarong ba ki itu utrai ki itu komno bo utrai sha ulong ubale it ba utrai sha ulong uba bishar hok ubalong ru ka hok haga kendo tading ta ko aban ong ifi gani ka sngi yo menta utrai ubishar omman penram ya fi ubishar ban pen ksan fi pan ai ka hok ya fi ba afila yo ya kata kada fin mare bran ban ya tho lang saki wai ya ka ai utrai le ka ji im jong fi ko gin yo lang ina duai hagani ka por ka menta trai ni ka por ngap da ka ji songo ya me trai songo kum no mela pen kalai ka ji im ka jonga songo trai kum no mela pen non kam yanga but kum ta go try nga pla ban ngai pla ya ka kerteng ga jong me but ka gospel go try da ka jing so sarong na mar mdan show way play uba kam crowd ban me mdan show da way pat u play uba kam eat go try yangi kumba me eat me mdan show da way play uba kam dan bor ya me go try da dang ye thu ka perteng so sarong so close bangi yo kum ya me try jisu but I be kon gi jong me try taka jo ka men sim ken le ya thu ka perthai ya ka ei ka ba me mala le ka ji im ka jong ki ba kin ya thu ru ya me ba me deu ei ken shaki bang dwai nga kerkuni ki kon ki jo me ai ki ka jing start ai ki jing suk thu ai ki ta ka jing shem shi sha go tra bikila ban ya thu shi shu ya ka ei ka tra ba ki kila ma nga dwai nga kerku fi we baro ai fin ya shem shi sha yu tra ai fin ma shi sha yu tra ka ji im ka jong fi bo try pen khia ifi bo try pen em ka men sim bijong fi fila ban mare bran ni ban yeng joj na ka jaka kumba kini kilale haga bible nga dwai nga kerku ya fi haga teng u jisu amen tanang long fi ke ba sai so tanang long fi ken kita ki brio ki ba man ba haga kam ke jong try ke jing sok long rakat bat fi ngin sai shem yang la shai ka sngi amen